Kublai step. Ye pi baro sai sinpan nang step ya baro ki mapej ya ka YouTube channel jonga step basuk dokumen ye pi baro baknang ba ublei un ai pi ka jingko jingkya un ai pi ya ka kamai ka ji ka bit babiang ka tre ka kta ka bit babiang ti sai sinpan ngakwa ban hikai pi ba ka tempel jong ublei ka tempel jong ublei ka dei hi ka tempel jong ublei ka banongkong ka dei hi ka man sim jong pi to ai ka man sim jong pi si ublei khanang ba ublei trekan ran undon rangkat pan ngi haman la ke ka jing im jongi ti de na kata katau ka eke baro ka ba ublei trekan ran ule sbun na ka banta jongi de tangi ki to ki bawat yu ti ka ka bangangan pule menta ka long bet na ka kitab jong u sirak kal nong ka ba khat saw o kal nong ka ba lai pho ka khot ba khat saw ka kitab u sirak kal nong ka ba lai pho ka khot ba khat saw ka jingkot jingkhia khamla uru dok ubasat bakot kamet kaphan bania uruspa ubatang kapang suda ka jingkot jingkhia bat ka jingkhlan kamen ki khamla bania ka ksiar baro batla kamet kabaksa bania kispa hajar bania kispa ki hajar billion ba amdon spa kabakhambha bania ka jingkot kamen amdon jing sngovha hal nalor ka jingkeman ka donun amdon jing sngovha nalor ka jingkeman ka donun khamla baniap bania ka jing im basaja khamla bayam bania ka jing im ka basaja bat khamla ka jing syong that sijunom bania ka jing pang bam ko chu ki ki babha batarwa ha ka centur ka ba lakbum kilongkum ki jing terwa jing bam babu halor jing tep an mantoy ayu ka jing terwa so ya ka blei thau kamnang ban bam ne ban iu kaju kalong ya uba la pensitom da utrai uyo i ya ka jing bam bat uut kumba ut uyunok uba piam ya ka samla wat pen khuslai ya la dia wat pen jenjar ya la dia da ki jing perkhan ka jing sngovha ka do nun ban ka ai jing im ka jing pen sngob ka jing sngovha ka do nun ka ai jing im ye ubrio bat ka jing kemen ka penjalan ye ki sngi jung u pan klet ya ki jing khuslai pentengen ya yala ka do nun be krat ya ka jing sngosi na phi naba ka jing sngosi kala pentron ya bon ba ki brio bat kam pen mantoy yano ka jing pihun bat ka jing bitar ki penlangkot ya ka jing im bat ka jing lang a man sim ka pentemen kloy ubriu uba palei ka donut un yo jing mantoy na ka jing bam ba ubam kani ka tin uble ti ki baro ngon si ong ye phi kum ye ki briu lo jong baleng hi kai ya ka ba kat bakot le bor ngi kai ti to ai ki jingkran ba baha jong phi kinlong ki jingkru jong ublei to ai ru ba ki to ki ba kran snio ti kinnon kinim dei ban ki de no ban kala ka bamut ki de ban sngo thu ti ngan ong ye phi ba wat jubu ka jingdom ha ka man siem jong phi namar la da phi bu ka jingdom ka man siem jong phi kai lam ba kala pan ban ye phi namar balei haba phi dom la da phi dom lono kapan bakla ya karkom kran karkom khana ban ka jingut jung perkhat jong phi ban kayalam bakla ru ya ki kam jong phi ti wajubu ka jingdom ha kam sim jong phi ti yai perkhat ya ki ki jingkran yai perkhat ya ki ba phi yo sngaw ya ka ba bha bat ya ka ba sniu bret kata kadi ka kamram jongi kum kibrio ha ka imlang salang khnang ba kan dup bha khnang bangin dup imsuk imsan ya kini ka perthei ka ba ngi hap syong ba satang sipur phin khuslai le ye ubrio uba kamet hap tep akhandau handrei ngideon perkhat na ka banta ka sim bat ka jing im ba bha jungi kat banginang ma ha perthei ngi hap ban le ya ki baro kumba ye imlang ha kani ka perthei tede na kata kataw ba kinang don sibun ki ki bangan ngan hap ban pensai yang hap ban hikai kidon ki ba akali syapang ka syongkha syongman kumnoi syongkha
Te kito kijing songkha ke bapi ya comments ya kito baro kidan ha ka Bible mo kidan ka Bible ka jing yung songkha ngasai keran pat ha ka we kapor te dena takataw ngan ongi phi ba kapor balangkon ba habangi hikai ngimde ban hikai de ki eki ba ngim snguthu ngin namar baling ongi ka ya phi baro ba lada phi puli ka Bible to da perkhan to da puson ayu ka theo bat kata ka Parsi ka balatho ka Bible ayu ka theo ngide man perkhat bah ngimde ban bu da ka jingdom lane da ka eka ka ba ngim snguthu kamut ba phi pensai kumno phi kumno kamde kumta hanre sem pulia dala dia lada ka bakla ba phi puli sisien ka bakla puli biang arsien hadu bakan da syai ka jingmut laisien sausien hadu bakan da pensai ka jingmut ju perkhat jong phi mde ban pulia tang bandap rukom phi pulia tang bandap rukom ti pimpalapas nguthu kalong thik kumba khrekot habali school lada phi pulia kan mau ka jingmut jung perkhat jong phi ti kumju ru ya ka ktien uble ya ka Bible haba phi pulia hadu ba pindas nguthu ti tangkini kentien kublai siboni fi baro